parlok ha ka ban kong sabanai ngo ayu belai ha ka ba sai sian pat wala pani champeng ye phi bat kum jorangi pai pai we te kani ke jingja ka de sha ke jingja ka ba khamper ne ka ba khampla na ki we pat bat ha ba yo sngo dala ke jong ki skor halo kani ke jingja kalong sha ka ba sngo phla ka ba sngo ngiu ka ba sngo ting ru bat ha ke juga por yo le si de tam mangi ring nging bai we na preng jong phi ki pan pet ki pan sakhi pat ke ban yo sngo ru ya kani phin sngo ha ka jo hi kalanti pat phim la ru ban mundur bat ban pe phang namar wat ka yeng ka sam hiru kampat jai hadu kani kisngi namar kani ke jingja kalaja nadu nus namu barem katau snam arjau pusau bat kalajaru hakasan terik jong benai pakhatwe hanre karang shu pau parthe pat menta namar